Perlu perjauh beli BNP sesi na po kini YouTube channel te kumba pi ngidon ka jaka ka thamai ka jaka ba internet mo sikat to dangi le video dangi share ngi share po snong jong log donga po umyo andre menta ka singi ngawan no snong lajong mo snong ka bakarteng sangpung hawo phapo West Chanti Hills ten tang da kerteng jong ka snong sangpung ru pila sutu ba ka snong ka don hapdeng saudong pat ka dei ka ka ba ker pelun ya ka snong ka jong i mo te ta ka da po sangpung ka ka long pahu la da dei por tlang makanaru mo te hang ne phi ka ka ba sngur ka ba i khoj ha ka ju ka poru be jong ai wan sa jan khanang sudu sni sangpung la ra ka jan te mata idang sajya ka jan swaban shed bat para jonga te kumba Pi dang sliding dang penmeding ban ya shed no mata ban ya bam no te to ngin ya peni pi habai dei bat ka shed ka jongi mata ka singi te kani ka jaka khandet ngan peni pi ka tush to ka dei galom shaniru ka dei galom badan de kise sudah bat kani pat ka dei gawa pi kawa ka ba kani ka dei ka jaka ka bangi im nadu dang rit mo ka bangi ya khwai do kha ba ye khwai kai ka tong yong ka isa tung sniang mong yong te kini jaka bangi khwai do bangi kem tham e baru ka jaka ka bangi jingi e hi kalong ka ba khoj ka ba skor wala da ka khamduna man tam de kumpor lior ka dap du ste man ta por tlang ka khamduna te to man ta wala da ka singi ki shedru han re gin ya shel la ka shading shadang te ba sluding parang te bi te to Sachwa. Te menta hang ni ngin ya sachwa ka do ban ya odno ban yo shet kumba pi ni Rapi ang hadang. Tapi bun ki bakli habi di bat ka sni ke jong ni khamtam jonga le mo la kham biang manta bala katugan ni por mo ba fitip nga pnon ka mi to ka product habadi jong ka kyo skin hatu ka jingkali hangi ka long ba hatu ka yarap ne ami ngi ka long sisa ne ka long kai mo marbun apreng jo phi kli ka ta ho je ka ta mla ban tip na mar ka shong hoi po we dan ha phi ke dei hanga kam ye dei dan hanga ke dei phi me dei bat kum ta ter re ka ba kong san ne ka ba kren hang ni na mar doktor hang ni ka dei ka bala recommend ma ki mo kini ki product bat ru kila long qualified experience ki doktor hang ni re bun sin ha bangi le ka process pat long ni dei ban juba ba ki jingkali na mar la dingim nang ban juba ki tu ki jingkali bun sin mo ka wan ra ingi ki jing per mo shubut phi don problem haga sneak mat ka chong phi kum wei phi jubab kum wei ne phi ong kum ne deng hang ta ka wan ra jing ya per no mo han re la da ngapani phi ka dor chong bi jonga por mu chwa ban ta phi pe peri bak te hang ni man ubna ki doni ka ta ka free consultation mo ka ba ki kli phi kum no phi la long bat kum ta ter bat ka ni ka product ru ka ne kum ba ar la ni lai bna hi le ye ka ni ka free monthly diet plan ru ka ba kin ye thu ye phi kan no phi di ke ba phi de ban ba ka dor jong ni product ka de na do khadru spa do 8000 taka baru ka ba kham sotna chushu phila ban check ka link don po description la pin ro comment phila ro ban apply promo code mon red khnang ba pin yo tuna ka to gani tem kwa slam ko por jong phi ni ya biang khmara kani video ma te to ni page ka jing chat ka ba long simple ka jing chat nong kan dong wai kum da a here ga ege kong deng te dang sajur di adai Pechne ode hele man kadang shidi ka si mentaru te de bakham dum hundet kamala suwang tom le rel ar khiang ban ni jan bro hi te ki jan bathan te khiang hi swen te la danga pej ya ka jingshat menta i kumba la jani hi so spangar phang kani te kadega sla muli bat sla tersong ni mut susdi itu sla muli chukle madek negumno na piang
Susdi ya keselat soa. Penyam dong gedom. Ni gedo basu shen. Shed bay tangga dan im dan masalah dan ayu shuai ka. Dan sun piet dindet. Som ken mat gedo basang kate tang slam mani na mampor mat basang. Som ken so saw ban snatch bat ka jabla indu mene pani deng. Khao sao te lain du mane te ton ap so phang ar phang la jan long hi te ki jan ru bathat te la jan khiang hi te man tang in ya stang no ban khat ka ja ga jhur ga do ni tang ba ka jaka ka kham long thlio no la ban i so jo le la ja ta deng khat ga do khat pan haไปปลังนะป่ะte do sneng la sao pha la ta khong mo bo jong ja mo te ta khat su tu jhur wa yi no ani chron ja no stani phul na bam pangan im tu jay parawi khlan bam mano te betu do ha keri deng ta ka tier getar hadian em tu khiu tu ba ngai de ne ba ni no chutni ani ta boctni so jao ta biang da beng ta ni la ready lut khai ni to yom ba do thang ne tu to do thang ru bla sang du ne la i bha te phi hani dan cha sao bat kasla muli bat terso balas di terkhong mulumala te pa gado ka balas di ba gado sniang la sao ba te bat so ken kini gi dhania tu so sao bat chatni tu don piat so jo hani pa don ga do sniang thang hani te tonong ba mi sa kitim te deng som ken ban krim tu no ma te tu ui ba me ini te gì đó him đây him đọc shop này bám ra và him độ men ta là than thế mai te con chua bám thế hay ngao ub lại ra khu cửa đồ y bằng lắm bố mày em chân nam tu nè yur ram ấy tao phèr la chân nam chọn ra bên này chẳng tao sedang tao cái độ là cái độ sedang sudah cái độ train sudah tao khát jam ấy chất đau start tao keri start rồi mà lộ thì đồng cảm rộn dâu đen dòng thịt nghi ra thật chán ra ini buồn cái độ thế này đồ để giả ra em mới thành không phiền Được xuân xuân đang ngào dậu bám nào Băm này phải bị lỗi mày thế mà đỡ không
Terus anu. Tiada dah siang. Langsung ke sini untuk nak aku tak. Shit ni. Shit pelat mah. Ini so belam kan nah. Kebam tangi lah edep. Kalong ke bah sutenat tang bah kasat bah kebang. Deng dah du mentah oh lah edep Muhammad nong ta lah yen. Para jonga lah syong lah kuat thi kuat chani. Ngarubam dos ni yang kelen pelat ta. Habya. Ba masuk jom. Kampengat.จะสบังแต่แดงเพียบเคลียงหน่อยเตี้ยแล้วแต่ตอนสพังฮีอินเดียไซน์อินเดียเป็นแบบน้องอินเดียเกี่ยวเบียงกันนี่ก็ล้มมันเลยหนาวเชียงมา